Te khublei phi paralok baroh sa shisien ngi pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka channel ka jong ngi. Te mynta paralok ngi la ïa don hangne hapoh ISTVS. Ngi ïa lehkai da mobile. Ring video te. Ring video. Da dei ba ka long te la YouTube, da bym long te. Mynta. Hooid. Nga ruh te. Phi ruh mynta. Hooid. Ka YouTube jong phi ba kyrteng kumno to? Ka YouTube jong nga ka kyrteng J Lo Jyllhaw. Nga ruh kumjuh hi. Oh. Phi ruh kumjuh hi. Te phi lah ban ïohi kiti Bah Jyllhaw, te ine i actress Lucy Wahlang. Khnang ba kiti ki briew kin ym peit re em. Ngi la wan hangne ban ïa shoot ïa kane kawei ka scene. Ban ïa on ïa kawei ka actress dkhar. Ka actress dkhar iba ñiewkor Lyngdoh Mawna. Te. Ngi expect na ki ban long kumne, da wan ni u ïa biang lo. Der te. Dei check. Dei check, dei check actress. Te kong Iba. Hai. Kumno phi long? Nga biang. Ni. Phi wan sha Tawang, nangta phi wan sha West Bengal. Oh, ni jingshit. Kumne hi la ki te khaw ne ba i. Te phi shim bynta ne em ni film? Shim bynta re. Oh, to biang mo. Dei kum eh ni. Nga shu long tang ngi nongïarap kam ini sia sharum shaneng, sharum shaneng. Spot girl. Spot girl. Khublei shibun. Hooid, to khublei mo phi ruh. La ni te di ba kit te dang bun kam.